Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien U Blei ka pynshai ïa ngi shaphang ka jingkordor ban teh ïa ka jingïadei kaba jan bad U Trai ha ka jingim jong ngi. U Ïoannis Bakhuid u long uwei na ki synran jong U Jisu uba la jan bha bad u, u la ïamad ïa ka jingïeit. Ba dei u Ïoannis Bakhuid u kren shai kda ba U Blei u long ka jingïeit. Lada ngi peit sha kiwei pat ki jingthoh na ka kitab ne ka shithi, ngin ju ïohi shaphang ka jingïeit jong U Blei kumba hikai ïa u Ïoannis Bakhuid. Kaei ka daw? Namar u Ïoannis Bakhuid u la jan bha bad U Jisu. U la shaniah sha ka shadem jong U Jisu. U la ïamad ïa ka jingïeit kaba shitrhem na U Jisu. Nangta u la thoh ïa ka shithi jong u dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ha kane ka shithi u kdew kumno ïa ngi? Lada ngi ïamad ïa ka jingïeit jong U Blei, lada ngi ong ngi don ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi, lada ngi ong ngi ïeit ïa U Blei, u ong ngi dei ban don jingïeit ïa ki hynmen ki para jong ngi. Nangta u ïai bteng ban ong, lada ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ban long ruh kiba kloi ban pdiang ïa u khun jong u. Ngi dei ban long ruh kiba pdiang ïa ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban long ruh kiba pdiang ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka jingïadei. Namar U Jisu u long u khun jong U Blei. Bad haba ngi pdiang ïa U Jisu, kaei kaban sa jia ha ka jingim jong ngi? Nyngkong ngin sa dap da ka jingïeit ïa U Blei. Nangta ngin sa long kiba laitluid na baroh ki jingeh kaba don ha ka jingim jong ngi. Namar ka don ka bor ha U Jisu, namar u la long uba la pynshlei, namar u long U Khrist, U Khrist kaba mut ba la pynshlei, kaba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U Blei u la pynshlei aïu, na ka bynta aïu ïa U Jisu? U Blei u la pynshlei ïa U Jisu na ka bynta ban pyllaitluid ïa ngi. Pyllaitluid na kaei? Pyllaitluid na ka jinglong matlah, pyllaitluid na ka jinglong koidi, pyllaitluid na ka jinglong duk, pyllaitluid ïa ngi na ka jingshah lehbeiñ. Nangta ban ïalam sha u snem jong ka jingsiewspah. Kane ka long ka bor kaba don ha U Jisu. Na kata ka daw u Ïoannis Bakhuid u ong, te lada ngi ong ngi don ka jingïeit U Blei, ngi dei ban ïeit ïa U Jisu. Ym dei tang hangto, hynrei ngi dei ban ïai palat ïa ka pud ka sam ba la buh ma ngi ki briew ha ka pyrthei. Ngi bud ïa ka pud ka sam. Wat lada ba ngi ong ngi long ki Khristan, ngi long ki nongbud jong U Khrist, U Khrist u don ha nga, U Mynsiem Bakhuid u don ha nga, u la pynshlei ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka baptisma, bad ngi long ki Khristan ba ïeng sakhi na ka bynta U Blei, ka don ka jinglong arsap khyndiat. Namar balei? Ngi long kiba lamler. Nga kwah ban kylli ïa phi, hato phi long kiba lamler? Are you liars? Hato phi thok? Hato phi kren lamler? Katkum ka jingpynshai jong kane ka ktien, haba ngi peit ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah ban sngewthuh ngi long kiba lamler. Balei? Ka ktien U Blei ka ong, Kito kiba ong ki ïeit ïa U Blei, kito ki ong ki ïeit ïa U Jisu, kito kiba ong ki long ki nongbud jong U Khrist, kito kiba khot ïa lade Khristan, kim lah satia ban isih ïa ki hynmen ki para. Lada ngi isih ïa ki hynmen ki para, nangta ngi ong ngi long kiba ngeit, ngi long kiba lamler. We are liars. Ngi shukor ïa lade, ngi shukor ïa U Blei. Bad ko hynmen ko para, ha kane ka pyrthei kaba mynta, hapdeng bun ki Katholik, hapdeng bun ki Khristan, don kiba lamler, bun ki long kiba lamler. Bun kiba long kiba lamler. Lehse kim dup ïa nga. Hapdeng ki lyngdoh, hapdeng ki riewniam, hapdeng kiba ngeit, ki don bun kiba lamler. Balei? Ki isih ïa ki hynmen ki para. Ki duwai kawei ka liang, ki mane ïa U Blei, ki pdiang sakramen, ki pynlap baptista, ki leit jingïaseng, ki pule ïa ka ktien U Trai, hynrei haba poi ïa ka bynta ban ïasuk bad ki hynmen ki para, ngi don shispah tylli ki daw ban ym map ïa ki. Ngi don shispah tylli ki daw ban kiar na ki. Ngi don shispah tylli ki daw ban leh beiñ ïa ki. Nangta ngi ong kumno ngi ïeit ïa U Blei. Nangta ngi pyrta ha khmat U Blei, ko Blei kyrkhu ïa ngi. Ngi kyrpad ha khmat U Jisu, Jisu kyrkhu ïa ngi. Pyllait ïa ngi na ka jinglong matlah jong ngi. Ngi long matlah namar ngim ïohi ïa U Blei, ïa U Jisu ha ki hynmen ki para jong ngi. Balei u Ïoannis Bakhuid u la kylli kumne ïa ngi? Hato phi long ba lamler? Namar ba ngi don ki khmat, ngi don ki shkor, ngi don ka jingtip briew hapoh jong ngi. Ngi don ka bor ban sngewthuh, senses. Ngim lah ban ïamad ïa U Blei da ki khmat jong ngi, da ki shkor jong ngi, ngim lah ban ïohi ïa U Blei. Khyndiat ba mut lehse ki ong ïohsngew ka sur U Blei ba kren ha ngi. Ngim lah ban ktah ïa U Blei, lait noh ha ka sakramen. Hynrei ngi lah ban ktah ïa ki hynmen ki para jong ngi. Ngi lah ban ïohi ïa ki hynmen ki para jong ngi. Ngi lah ban ïohsngew ïa ki hynmen ki para jong ngi ki kren ha ngi. Lehse ki kren dom ïa ngi. Lehse ki kren tlia pyrshah ïa ngi. Lehse ki pan map na ngi. Sorry, sorry, sorry. Lehse ngi don ka lad ban ktah ïa ki, ban rai ïa ki haba ki pang kiba shitom. Ngi lah ban pyndonkam ïa ka senses, ha ka phareng ïong, da ka senses jong ngi, da ka bor sngewthuh jong ngi, da ka bor ïohi jong ngi, da ka bor ïohsngew jong ngi, da ka bor sngew jong ngi, ngi lah ban ïamad ïa ki hynmen ki para. Mynta u Ïoannis Bakhuid u challenge ïa ngi, u ïakop bad ngi. Lada phim lah ban map bad ïeit ïa ki hynmen ki para, kumno phi lah ban ong phi long ki nongbud jong U Khrist? Kumno phi lah ban ong phi ïeit ïa U Blei? U Blei ngim lah ban ïohi. U Blei ngim lah ban mad kumba ngi mad ïa ki hynmen ki para. Ïa U Blei ngim lah ban ïohsngew, lait noh ka ktien U Trai. Hynrei ngi lah ban ïohsngew ïa ki hynmen ki para, lehse ki pan map na ngi, ki pan sorry na ngi. Hynrei bunsien ngi leh mynleh. Ngi pynnad pyrshah ïa ki. Ngi ap tap ban pynhiar pud ïa ki. Ngi ap tap ban pynjah burom ïa ki. Ngi ap tap ban pynmong ïa ki. Ngi ap tap wat ban pynïap ïa ki. Nangta ngi ong ngi ïeit ïa U Blei, hangne ka don ka jingïasam. Te ngi long kiba lamler. Ngi long kiba lamler. U Ïoannis Bakhuid u ong. Lada u Ïoannis Bakhuid u ong, ka long kaba dei. Namar Haba don ka jingïeit jong U Blei ha baroh liang jong ka met ka phad jong ngi, haba don ka jingïeit ïa U Blei ha ka dohnud jong ngi, haba don ka jingïeit ha baroh jinglong jong ngi, kane ka jingïeit ka dei ban pynkhuid ïa ka jingeh ha khmat jong ngi. Love has to heal us. Love has to heal us. Ka jingïeit ka dei ban pynkhuid ïa ngi. Ka jingïeit ka dei ban pynkhuid ïa ngi. Ka jingïeit ka dei ban pyllait luid ïa ngi. Lada ka jingïeit U Blei, jingïeit U Khrist kam ju leh ïa kane, bad ngi dang ïashun bad ki hynmen ki para, lehse u lok u dang ïashun bad ka tnga, ne ka tnga ka dang ïashun bad u tnga, ne ki khun kim kohnguh kim ïeit ïa ki kmie ki kpa, lada phim lah ban map ïa ki hynmen ki para, ngi long kiba lamler. Ngi long kiba lamler. We are liars. Ngim dei shuh Khristan. Hynrei ka dei, ki dei ban khot ïa ngi, ko ba lamler, ko ba lamler. Namar balei? Ka jinglong jong U Khrist kam don shuh ha ngi. Ka jinglong jong U Blei kam don shuh ha ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid ngin duwai ba U Jisu un pynshlei shuh shuh ïa ngi, ba kan plie ïa ki khmat bad matlah jong ngi, ban plie ïa ka jingim jong ngi na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi. Ba ngin lait luid na ka jinglong koidi jong ka jingdom, jingbitar, jingbishni ïa kiwei. Ngin long ki briew kiba lait luid na baroh jait ki jinglong koidi. Bun ki shi kurim ki long ki jinglong koidi na ka bynta ki daw barit baria. Ki rai ban shong khlad. Ki rai ban shong klim. Na ka bynta ki daw barit baria, kaba kim lah ban map na u lok ne ka tnga ne ka lok, ki rai ban shong klim. Peit ïa ka jingma jong ka jingim jong ngi. Ngim lah ban ïohi ïa U Blei ha ki khun jong ngi. Ngim lah ban ïohi ïa U Blei ha ki marjan marpa jong ngi. Nangta ngi ong ngi long Khristan ba lamler. Ko hynmen ko para, haba nga kren ïa kane, nga ïohmad bad nga ïeng sakhi na ka bynta bun ki ïing ki sem ki jop ki pra, namar ym don jingïeit shuh. Ym don jingkhuid shuh ha ka jingïeit jong ki. Ko Khristan, kyndit bynriew noh na ka jinglong ba lamler jong phi. To long ki khun kiba janai kiba khuid. U Jisu um shym la khot ïa ngi sha ka jinglong ba lamler. U Jisu khot u wer ïa ngi sha ka jinglong ba laitluid. To ngin im ha ka jinglaitluid, ym dei shuh ha ka jinglong ba lamler. Not to be liars, not to be liars, but children of God. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynsleh biang biang ïa ngi da ka jingïeit, da ka jingkhuid jong me. Ba ngin ym long kiba lamler, ba ngin ym long shuh ba lamler, ba ngin ïeit bad ngin map ïa ki hynmen ki para, wat lada ki leh ïa ki kam kiba palat kiba ngim lah ban mutdur. Ba ngin map khlem kano kano ka pud ka sam. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.